Nga tharai bun eh na ngi kiba ïohsngew ïa kane ka kyntien kit khohpei. Lane bun sien eh ngi shait ïohsngew ba ki kmie ki kpa lane ki kmie rat ki kpa rat jong ngi ki ju ong bha ïa ki khun ki ksiew jong ki ba ym bit ban leh kha ma kha ban lait na ka kit khohpei. Te kaei ka jingmut jong kane ka kyntien bad ruh ha kano ka rukom la pynwandur ïa ka? Paralok, phi dang peit ïa ki khana jutang uba wanrah ha phi ïa kawei ka khana shaphang uwei u briew uba jaituh bha bad uba lap tang ha ka thiah sngi bad ka jingïathuhkhana ka sdang kumne. Shisien la don uwei u briew uba kyrteng u Borpait. U Borpait u dei u briew uba jaituh, uba lap tang ha ka thiah sngi sha phyllaw ïing sha phyllaw sem. Um man mon satia ka trei ka bylla, wat la ka kmie jong u ka kynshi ïa u katno katno ruh. U lap sngi tang ha ka thiah sngi bad ka dih buaid tang lang bad ruh ka tuklar shnong ka tuklar thaw. Ki briew jong kata ka shnong ki da ïa kynshi kyneh shikatdei eh ïa u Borpait namar kane ka jinglong bymman ka jong u. Bun bun sien wat la ki lok ki jor jong u ki ju wan ïakhot ïawer ïa u ban leit bylla sngi bad ki. Hynrei pynban une u byrngem u byrsit shoh ïa ki. Hynrei kaba phylla ka long ha man ki por ba ka don ka jingïakynshew kyndiap hapoh shnong hapoh thaw, la ka dei hapoh ka kur ka jait, une shibun shibun u ai. Kane ka rukom leh jong u Borpait ka da pynlyngngoh shisha ïa kiba ïohi ïa ka jingai sngewbha ka jong u. Ki da pyrkhat ba nangno u ïoh kat kane ka synñiang haba kim ju ïohi ba u ju leit ka bylla ka sngi. Wat la ki pyrshang ban kylli tohkit na u ba naei u ïoh ki pisa ki tyngka ban ai, une pynban u byrngem shoh biang ïa ki. Kumta ym ju don ba tip ba naei une u ïoh kat kane ka pisa ka tyngka. La ki tharai ba u long u nongtuh ruh, hynrei kim ju ïohsngew pat ba don ba jah ki tiar ki jingdon ki jingem jong ki briew hapoh ka shnong hapoh ka thaw. Kumta kane ka rukom leh ka jong u Borpait ka da pynlyngngoh shisha ïa ki briew jong kata ka shnong ka thaw. Bad baroh baroh ki ngeit ba u Borpait u don ka jadu spah aïu re aïu. Ha kawei ka sngi ka kmie jong u Borpait, namar ba la dei ka por thung ka por tep riew hadem, ka la phah ïa u Borpait ban leit prat noh ïa ka kper ka prah khnang ba kan ïoh ban rep ban riang hangta. Hynrei u Borpait wat la bun bun sngi ka la phah ïa u, une jai ha ka thiah sngi, um ju sait li satia ïa kata ka jingong jong ka kmie. Hynrei haba u la sngew salia eh ba kane ka la wan shi wan ban ong ïa u, kumta u Borpait u la khot u la wer ïa kita ki paralok ki jong u kiba ju wan kylli na u ba naei u ïoh ïa ka spah jong u. Bad u la ong ha ki ba u la buhrieh ïa ka spah jadu jong u hapoh katei ka kper jong u kaba heh bha. Hynrei u la kum klet ba hangno ka jaka ba u la tep ïa ka. Kumta lada jin uno uno uba lap nyngkong ïa ka, uta un ïoh shiteng na kata ka spah jadu jong u. Kumta tang shi sngi kane ka kper ka la khuid lut loin. Bad ynda kine ki bieit ki la dep lut ban prat ïa ka baroh kawei ka kper, u Borpait u la leit ban ong ïa ka kmie, Ko kmie, to khie seh leit thung noh ïa uta u symbai jong phi. Nga la dep ma nga ka prat ka daiñ baroh ïa ka kper. Kumta kine ki paralok jong u, haba ki la ïohi ïa kane, ki la sngew bitar lyn ïa u Borpait. Ban kren ruh kim nud, ïoh sa ban ka shah shoh ha u. Ban leh ei ei ruh kim nud. Kumta ki shu pyndem noh la ki ñiut mat bad jar jar ki la mih noh nangta na kper jong u. Hynrei ka jingbitar jong ki kam shym la kut tang hangne. La ong kine ki la sdang ban suh buit jar jar kumno ban ïoh tip ba naei u Borpait u ïoh shisha ïa ka spah ka phew jong u. Kumta ki la sdang ban leit peit syntiat ïa u man la ka sngi. Bad ynda la bun bun sngi ki la lap ba ha kawei ka janmiet u Borpait u la khie na ba thiah bad u la kit ïa kawei ka khohdung ka jong u kaba heh bha. Bad la u star uba khlaiñ bad u la mih noh soit na la ïing. Une marwei marwei bad la ka rwai ka siaw u la leit poi sha kawei pat ka shnong kaba dei kham hajan bad ka shnong jong u. Bad mar tang ba u poi hangta, u la leit bran bran sha kawei ka sem langsohmoh. Bad niat u la shim ïa uwei u langsohmoh uba heh bha, bad klut u la thep ïa u hapoh uta u khoh jong u. Pleng la sa ïong hi ngaiñ kine ki lok kiba peit na jngai. Ka buit tuh u bor pait te kaba i ma shisha ban peit. Ynda la shai mynstep une la wan poi ha ka ïew ka hat ban leit die ïa uta u langsohmoh. Bad na kita ki pisa ki tyngka kiba u ïoh da kaba die ïa une u langsohmoh uba u shu tuh, u la thied ruh ïa ki tiar ki tum, ki jingdonkam ki jingdonem jong u baroh, khnang ba un dap ka taïew ha ka ban thiah sngi. Nangta jai baroh shi taïew une u la shong thiah sngi ha ïing khlem don kano kano ka jingpyrwa ïa ka bam ka duh baroh shi taïew. Bad kane kam shym la kut tang hangne. La jin man la ka bnai u bor pait u ju leit marwei marwei sha ki shnong kiba jan bad u leit ban rah ïa kat kaba u ïoh, la ki long ka siar ne ka blang ne wat ïa ki khun masi ruh. Hynrei kaei kaba une um shym la tip ba kita ki paralok jong u kiba u ïoh shukor shisien, kine jar jar ki la sdang ban thaw buit kumno ban pynap shrip ïa une. Kumta ha kawei ka sngi, katba u bor pait u dang leit sum sha ka wah, bad ruh namar ba ka ïing jong u ka don kham sha pajih na la shnong, kine ki paralok jong u ki la leit sha la ïing jong u ban sdang noh ban pynap shrip ïa u bor pait. La ong ba ynda u bor pait u la wan na ka wah, bad hamar ba tang shu kem dum ka miet, une u la kit biang ïa uta u khoh dung jong u, bad kumjuh hi kumba u ju leh, u la leit marwei ha lynti ban ïaid sha kawei ka shnong kaba don hajan bad ka shnong jong u. Ha kane ka kynti u bor pait u la wan poi ha kawei ka sem blang kaba don harud nong. Bad ynda une u la dep peit syntiat bha shane shatai ban pynthikna ba ym don ba ïohi ïa u, une wat u la bat ïa uwei u langsohmoh uba la kham tymmen bad uba sngaid bha. Bad hamar ba u tang shu ïoh pynmih ïa u napoh kata ka sem, une u la thep klok hapoh kata ka khoh dung ka jong u. Hynrei hamar ba u mut leit noh, kyndit kynsan une u la ïohsngew tymam ba don mano re mano ba phet sha ba don ma u ryngkat bad ka pyrta shnong kaba jam. Bad tad hamar ba u bor pait u khmied la ki khmat shata, u la ïohi shisha ïa ki dong musa bad katto katne ngut ki riew shynrang kiba wan mareh shajan jong u. Wot wot u bor pait u la kieng la u star bad bran u la leit mareh narud nong. Hynrei kaei kaba u bor pait um shym la poi pyrkhat ba ha kato ka sngi ba kine ki paralok jong u ki wan kai sha ïing jong u, ki la dep pynpei shuwa ïa ka tnong jong kata ka khoh dung ka jong u. Bad katba u bor pait u dang mareh pynstet ïalade, kine nadien nadien ki la thwet ïa ka dien jong u ha ryngkat bad ka pyrta shnong. Bad ha kata ka jingpyrta ka jong ki, ki riew shong shnong ki la khie na ba thiah, bad ma ki ruh wot wot ki la mih na la ïing jong ki ban leit beh lang ïa une u nongtuh. Namar ba la dei da u langsohmoh uba heh bad uba met bha ka met ka doh, u bor pait um nang satia ban mareh pynstet ïalade. Bad la ong ba katba une u nang ïai mareh katba lah ei ka bor, bad katba u dang ïai kynthih ïa kata ka khoh ka jong u, kata ka tnong jong une u khoh dung ka la nang kham heh kham heh shuh. Bad hangta katba u dang pyneh ban mareh narud nong, kynsan bluit la pei kata ka khoh dung ka jong u, bad uta u langsohmoh ruh u la kyrjaw hi ïaw ïa ka jingpyrta ka jong u. Hamar ba une u langsohmoh u hap bok ha khyndew, une um nang leh da kumno shuh, ban phet ruh u sngew bynnud ban ïeh ïa u shadien. Hynrei lada u thep biang ruh, ka tnong u khoh jong u ka la pei. Kumta wot bad niat u shim ïa u na ki reng bad u la kit ïa u ha ki tyrpeng ki jong u. Hynrei une u langsohmoh um man sngap satia ïa ka jingkyrjaw ka jong u. Kumta, kumba ki ïa mareh, kumta u kyrhuh la ka pyrta. Bad dei tang ha ka shiphang por kine ki briew ki la lap dien noh ïa u. Namar ka jingkyrhuh ka jong une u langsohmoh. Haba kine ki nongshong shnong ki la ïoh kem ïa u bor pait, kim shym la shoh la dat ïa u. Hynrei kum ka jingpynshitom bad kum ka jingtim ka jingthla ïa ka jingjaituh ka jong u, u dei ban kitbeit ïa une u khohpei tdong jong u kat shaba u leit u wan, khnang ba kiwei pat kin ïohi kin tip ïa ki kam bymman jong une. Bad dei naduh kata ka por kane ka kyntien kit khohpei ka mih. Paralok, wat la kane ka dei tang ka khana puriskam, hynrei ka don pat ïa ka jingmut kaba shlyndet. Kane ka ïathuh ha ngi ba wat la ngi kit shi khoh ka dud ka ngap, hynrei lada kam dei pat kaba mih da kaba ngi trei shitom, kine kiei kiei kiba ngi ïoh ban kit, shisien ka sngi kin sa pei lut, bad hangta ngin sa sah thylli biang. Khublei shibun.